Kumno ban ai jingkren phareng ha ka ktien phareng. Nuksa kum ha ki program bad kiwei kiwei. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Kata ngin sa sngewbha. Thank you to each every one of you for being here with us today. Khasi, khublei shibun iwei pa iwei na phi ba phi don lang hangne bad ngi mynta ka sngi. Before we get started, I would like to express my sincere appreciation to all of you who get generously help us make this event come together to become a success. Khasi, shuwa ba ngin sdang, nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh na phi ba phi ïarap ïa ngi ban pynlong ïa kane ka sngi ban ïadon lang kumne bad ban long kaba jop. We are really thankful to our chief guest for taking the time out of his busy schedule to attend the function. We are really thankful to our chief guest for taking the time out of his busy schedule to attend the function. Khasi, ngi pynpaw ruh ki jingsngewnguh ïa u kongsan jong ngi ba u la pynlait ïa ka por ba kordor wat hapdeng ki jingbun kam ban ïadon lang ha kane ka sngi. We welcome our respected principal, our teachers who always with us. We welcome our respected principals, our teachers who always with us. Khasi, ngi pdiang sngewbha ruh ïa u principal bad ba don burom jong ngi, ki nonghikai jong ngi kiba don barabor bad ngi. We hope that the students are able to seek a guidance from you, sir. We hope that the students are able to seek a guidance from you, sir. Khasi, ngi kyrmen ba ki khynnah skul kin ïoh shibun ki jinghikai na phi, sir. Well, I don't want to make much of your time. Well, I don't want to make much of your time. Khasi, te ngam kwah ban shim than ïa ka por jong phi. With these few words, thank you. With these few words, thank you. Khasi, tang ïa kine ki kyntien ba khyndiat, khublei shibun. Do not give up. The beginning is always the hardest. Do not give up. The beginning is always the hardest. Khasi, wat kynran dien, ka jingsdang barabor ka long kaba eh. Focus what you are doing. Focus what you are doing. Khasi, pynleit jingmut ïa kaei kaba phi leh. Nothing changes until you change. Nothing changes until you change. Khasi, ym don ka jingkylla tad haduh ba phin da kylla. Everything changes once you change. Everything changes once you change. Khasi, baroh kin kylla shisien ba phi la kylla. I try to help you whatever I can. I try to help you whatever I can. Khasi, nga pyrshang ban ïarap ïa phi kat kaba nga leh. teaching you does not mean that I'm a professional English. Teaching you does not mean that I'm a professional English. Khasi ban hikai ïa phi kam mut ba nga dei ba tbit ïa ka ktien phareng. But I try to help to each everyone whatever I can. But I try to help to each everyone whatever I can. Khasi hynrei nga pyrshang ban ïarap iwei pa iwei na phi kat kaba nga lah. Do remember us in your prayer. Do remember us in your prayer. Khasi sa kynmaw leh ïa ngi ha ki jingduwai jong phi. Sometimes when we don't know that to do, the best thing we can do is to pray. Sometimes when we don't know that to do, the best thing we can do is to pray. Khasi teng teng haba ngim tip kaei ngin leh, kaba biang bha ba ngin leh ka long ba ngin duwai. Do something right and no one remember. Do something right and no one remember. Khasi leh ïa kaba bha ym don kaba kynmaw. Do something wrong and no one forget. Do something wrong and no one forget. Khasi leh ïa kaba bakla ym don ba klet shuh. Whatever you do, don't expect anything from anyone. Whatever you do, don't expect anything from anyone. Khasi kaei kaei kaba phi leh, wat khmih lynti na uno uno ne kano kano. Thank you for your valuable time. Khasi khublei shibun ïa ka por ba kordor jong phi.